kublai pi baro nga dei ba Lawrence nongrum nga sim ya kana kalan ban ai kublai stem thamai basuk bakmen ya pi baro ki bahayeng hasem ki paralog ki marjan marpa ki lokshnong lok thau ki pajba jong ka them ribhoi bat jong ka jalla hi baro kawei ngakit bok kit riang ya pi baro ai ba uneu snem obathmai unlong usnem jong ka jingsuk jingsan usnem jong ka jingkemen bat usnem ubadap karhai ya pi bat ya ka yeng ka sem jong pi baro bat ngait skem ba phin light na ki jingpang ki baharukom badan napo ka ne ka sla parthai bat kumjuru nga ai kublai kit bok kit riang ya pi baro bau blei jong ka jing ich undon rangkat ha baro ki yeng ki sem ki jong pi bat kakamai ka ji ka jong pi kublai shibun snem thamai basuk bakamen ni pi baro